Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ka jingtwa khyndew kaba jur bha mynta ka sngi ka la jia hapdeng jong ka sor Baghmara, ha kaba la wanrah ka jingjulor jong kawei ka skul bad bun tylli ki dukan. Kane ka jingjia jong jingtwa khyndew ka la jia ha ka 4 tarik u Naitung 2024, ha ka por bym poi pyrkhat ba ka khyndew ka la twa kynsan tad haduh ba la pynjulor ïa kawei ka skul bad ruh ki dukan jong ki nongshong shnong ha Baghmara. Kumba la ïoh lum jingtip, wat ka State Bank of India ruh ka don hapdeng ka jingma, namar ka don hajan jong katei ka jaka twa khyndew kaba jur, bad kumjuh ruh kawei ka trok bym pat lah satia ban ïoh ïa u registration number ka la hap sha riat kaba jylliew, katba ki paidbah ki dang pyrshang ban tan ïa kane ka trok kaba la khyllem harud surok ha ka shnong Eringre ha South Garo Hills District jong ka jylla Meghalaya. La ong ruh na ka daw jong kane ka jingtwa khyndew kaba jur ka la wanrah ruh ka jingpynjot kaba khraw ïa ka sor Baghmara kum ka sor pdeng ha South Garo Hills. Shuh shuh la ong ruh ki bor shnong bad ki bor sorkar ki dang pynlong ïa ka jingtohkit halor ka jingduh kaba khraw ïa kito kiba la shah ktah na kane ka jingtwa khyndew, bad ki la thaw ruh ka lad ka lynti ban shngaiñ ki nongshong shnong ban ym jia kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa ki paidbah nongshong shnong na kane ka jingtwa khyndew, na kane ka jingtwa kynsan ka khyndew bah.